Kawai na kislam ay jinghikai ki khna red kabalatip kum ka Child Development Center kabadan hakashnong Center Village New Jirang Ribhoi District kala shusa shra no hadin blasha khanglat no ikilat jingram kibawan ki kunhun train mon sngoba kibana shabari lani kabajutip kum ka Foreign Investment kabawan lingba naka RMDP kaba nadu usnam hajar khat ar. Laban kedau baya kene ka Islam ai jinghikai ka Child Development Center la sengyaka nadu usnam hajar khat ar kabala penyai da kabalang Presbyterian Center Village New Jirang harengkat berkador barsnong hakasnam balasdang yakate ka Islam ai jinghikai kiladon hadu kumba saus pa ngut AA ki khna rin kiba laisnam bat sausnam kerta. Habayo banyakran bat uway na kiriurang ba ubalong uway na kinongkit kam jong kabalang uba DS Rani ulay thu uba kajingdon jong katay kaslam hakipor ba mensua kalayarap shibu ni kikhna rin kibalay bat sausnam kerta kamtam kibawan ni kilongying kibadug bat kibasa kunswen. Layathu bakadawhi kaba kabalang kalahap ban pensange no ikate kaslam ay jinghikai kade namar ka jingsha khang lani sha pensange no ikilat jingirap kibawan na shabari nadu usnam hajar khanyo nadu bayo bat ka sarkar BJP yo lakam jong ka jingsen shar hakari India lengba dakaba kala penmi iki kendon ki ain habai dei ban khang ikilat jingirap kibawan na shabari shekibalang kristan ki baper hakari India. To habedi bat kane ka Child Development Center mo. Kane ka Child Development Center ngan shumai pangkat to kane ngan namla ban ong ni telut barok khon. Te hakat ka sniam hajar khat lai. Kane ka sniam hajar khat lai kade ka bambanga ngakit kom urang ba snong nyong kane ka snong Central Village. Hagaju ka poro nga kit kom uno kit kam jong ka balang kade uskat tri jong ka balang. Badai kane ka sniam hajar khat lai ngasim tinadu ka sniam hajar khat ar ye ki kam snong bat kam balang. Te hakas nem hajar khat lai bade ngayo ya kalat ban ya kando ya kawai na kis NGO kabadon hakane ka ria jungi bat kata kalong ka RMDP. Kane ka RMDP kade ka Rivhoi Multipurpose Development Program kabadon hakane ka dong ga jungi bahakata kasnem hajar khat lai ngam bakla u CEO jong kata ude Master PW Rani. Une Master PW Rani udon yaki bun baki project kiba un pentre hakane ka ria. Tena kane ke NGO ngalayo ban jakran yaki katto katne ki kam be wanra e kijing montoy hapo ka balang bat po ka snong. Bat delang ba jong kane ngiyo ya kane ka Child Development Center. Bakata kalong ka project ka ba kiri ya kine ki khna ki banado arsnam shapo laisnam shapo ki balong ki khna ki beduk ki khna ki bom don kijing yo singkot ba biang na yeng. Bagita ki khna ha kane ka project jongane ka Child Development Center lane ka CDC kit role ki banbu hakawe ka sentar ka bakum kanek sentar ka bangyo bat kata kalong bakin hikai ki syapang ka jing em jungki habede bat ka jing em jungki bakin em tip baru tip lay ken em ya ka jing em badan akor bat hakaju ka por ki hikai ru ya ka jing tip ya ki kot kisla hakaju ka por ki hikai ru ya ka jing nang jing start ka bakila aban em dala ki jong ki kejat jungki habede bat ka yo ka kot kata kadai ka majpang habedi bat kata ka sentar ka ba wanra lang ba jong kane ka RMDP te hakane ka snem uway na kinong tre jong kane ka CDC ubade u master loan baypay wape ya kane ka North East borok kaway na kane ka company ka baki ong ka East Compassion East India te uni uway urang ba ubade na po Mizoram lane na po Nagaland one point hakani karya jungi banwan ra hakani ka project bat da ka jingla kloy na kaliang jungi ka snong bat ka balangi trelang rangkat bat kani ka MDP ni priang ya kani ka project hakani ka jaka jungi da ka bangi enroll ya kita ki khna gi ba license shapo khnang bakin yo ka jing montoy hakani ka project te habaide bat kane hakas ne ka snam arj khat lai i Reverend SS Majau ubade we ne ki pastor rangba ubade moderator jongga KJP snot sapni uwan ban pli ya kane hakane ka balang jungi ngamkan mau su ya ka tarik bat ka sngi handrenga sukan mau di kasnyam arja khatlai ka ba i Reverend SS Majau iyo ban pli ya kane ka project jungi hangde telingkot habedi bat kane ka project ngidon bun bhag jing montoy langba jong kane ka project ka bawan na ka North East India
ngiyo ya ka jing hikai ki khana nang ta ngiyo ru ki jing yarap lang ba ki long yeng long sam ki beduk ba ki don ru ki long yeng ki ba aplu yeng nang ta ki tu ki long yeng don ki jing dunat khot met ki khana ki khon jong ki te ngin rol ha kan de nakito bat de ngiyo ka jing yarap na ka banta ban karsan school ru ikini khana bat ngiyo ru ya ka jing ai subha na kita ki member jong kane ka CDC ki bana po ngan ong no nasabari jongi ki bena po foreign kila balong na po USA nang ta na Korea kata ka de ka ba mangatip malu mala te kini ki rangba ki don ya ka jing sponsor ya kita ki khon jong kita ki long yeng ki patuk ki sponsor nadu ki jan kinem ki sponsor ye ki nadu ukhaw nang ta ki jingbam jingdi ka jingbit jingbiang jong ki khlong ki badi banyo jingbam ba biang kata ka long ka bangi ngiyo pentre ya kane project ha kitu kisnam ngila enroll ha kane ka snam arjer khat lai kumbasan phongot arjer khat saw chispa arpsan got te arjer khat san sa chispa biang te kala poi sha ka chispa new phosan la de chispa prapho kita ki khana ki ba enroll ha kane ka CDC kini ki khana ki de na kini ki area ngidon kumba new pratli ki kantoi nang de ki bawan ha kane ka sentar ki jongi kidi ki khana na ki bawan na ki long yeng ki baduk ba kat banang ya ki si ki por bade de ha kane ka snam ar jar khat new ngi so si ban ong ba na kaliang jong ka balang ba na kaliang jong ka snong kane ka school kumba PE ba ka sa khang no kum to ngi la khang no de kane ka snam ar jar khat new ba ngiyo ya ka we ka jing tho na ka sarkar mo na ka government bahkan ka snam ka jing wan no jong kane ka sarkar BJP ngiyo ya ka jing tho ba ngenam la asu ban priang direct ya ka pisa ka bawan nasyabar ka direct funding namar ngiyo na ka FCRA ka bang ngiyo na po USA te ka sarkar ba de ka bu ka jing tho sangi ba ngenam la asu ban priang lane ban sya angi ba kinwan ki pisa na bar sya ka direct second ka snong kan habyai lang ba ka sarkar de lang ba ka ni ka jing ba ka sarkar hata ka por bangi nam la asu ban ron ye ka ni ka kam ka bamot bangi syam jing ba ka pisa ka ba ngiyo na ka dek sentar ka de ka pisa ka bawan nasyabar ngin la ka jong yim don ka sos ka ni kar MDP ru kam don ka sos la ka jong ni ap ya kata ka jing yarap na ki bru gi ban nasyabar te ka ni ka NGO ka bawan ra angi nasyabar ba de ka habyai lang ba ka government te ka ni ka government ba de kam sya angi bangin priang direct ya ka pisa ka bawan nasyabar sya ka snong ka jongi lani sya ka balang ka jongi te nak ta ka daw ngi sa aku omdum ka lengo haduk menta ngimpat yo ka jing syai la hakano ka dur ka sarkar kan perkhat na ka banta jong bukum kini ki project andai kat ka bangatip malu mala ka long ba ki bakum kini ki project ki don po jawai ni jantia sethi ki don ru syatura ki don ru syapo kani ka dong jongi hang dia Shillong lan ngam bakala hang dia po western ru ka don po Sokyong ki ba penyai daga KGP snot setni kita ki de ki project ki bang yo kum kane ka Child Development Center te ka jing de ka de ka tahi ka ba mangi gi hap up ya ka rai jung government te haduk menta ka government kampat pensai ya ngi ki NGO la ni ki balang bangila ban priang ya ka pisa ka bawan nasyabar pat ka jing sponsor ya ka pisa ka banabar syangi handai ngi tingi kemen namar bang yo ya ka pisa ban sim na ka banta jong kita ki breu ki baduk ki breu ki badon ka jing don kam hukum kata to habede bat kata ka jing persyang jongi na kabalang tingim syong klikti ya kata idon ka jing sko bat ngi perkhat ban lakum no ngin thaulat ban penjo hidala ka jongka kalat te habede bat kene ngi la persyang ban le ya kando yu MLA ningkong ban ye thu u ba kani ka project jongi ka balong kumta ila batai keniat kan soi sei tang bangin smooth ho ba kadon lat ne em na kaliang ka sarkar ban sponsor ya kum kini ki school tena kaliang jong i MLA jongi ngiyo ka jubab kalong ba impat la aban jubab habide bat kata i jubab dingi ba inbo ya ka jing persyang ban ya kran na ka sarkar bat ban wanra ya gi bakum kita development henry kata kala syukut no tangkum ta ngi klem yo ya kono ka jing tip la ne ka jing montoy habide bat kata ka jing kran jongi haduk menta kini kisngi te hadin kata na kaliang ka balang ngila persyang ru ban sina ka we ke NGO bakata ke NGO ke bangi persyang belik na ke balang kalong bangin yo alat banwat ya kila jingirap nasyabar tenri kataru namar ba kadon kam ni jinglot kadon kam ru ya
ki breu ki balak kham nang kham stan ki ba biang ki balak ban penjo haduk kani ka FCRA te kani menta ngidang sedang kadang don proses jungi menta nginempat la ban ong ba tip lanu ngin yo ban penbiang ya kata hari ngila persyang ban ya kendo ya kini ki NGO ki badon hasilong ro dan ki pat ki NGO ki bangi ya kendo ngila persyang ban dikran ban ya peliu jemut ya kata ngidon ga jingkerban baki aim sim gi ban le kumta hari haduk menta ngin ong ba ana kali yang jungi empat yo ya kan ka green signal PE kumno pat hakane habide bakane ga slam ai jing kai I khna baduk la tharai kabalang kanla ban libe kane tharai kat kum long kan beli su tho jong hai ma habide bat kata ngan ong akan nukurkom ngai baladaki balang lani ka balang kadon ka vision lani ka mission ban perkhat na ka banta ki bakom ki khna kadi ban la namar ka kalong ba ngilum ni ki khna ki badok ki basok ngilum ni khna ki baduna kayo kokot ban hikai ya kata ngi hikai ta kadur ka jing hikai kan long rangkat ba ki jing tip bru tip blai rangkat ba ki jing nang jing start ka bangi yo ka bangi di ban yo ka parthai ka bangi em tengi iba kam da pher than bat ki school ki bang hikai ki school te ka balang iba kini ki si ka don ye kini ki school mission jongka te ngathrai kam pher la ka balang kan persyang hi dala dero ban le ya kata handai ka sulong ba ka balang ka don kam hi ya ka sos na lade lani ka jengmi ba ka fon jongka kan la ban le na ka banta jong kini ki kam iba kam don jing e balada ki balang ki ba so don kam ban le e kini kila ban le kan